Sasien ngi priang skop hai pi barok ki lok ki jor jengi sya kaneka jingi kren bat ke jingi pliu jumut halor ka sabat school ngi appointment ta sya kalnong ka ba khandai ka mission sya ki ba donbor bat sya ki ba ruspa kadai ka subject ka ba sngutanat bat ka ba ai jumun to ngi shibon bat kumno ka bible ka kren ya ki tu ki briu hak tu ka por bat kumno ka bible ka kren ya ki briu hak ni ka juk ka jongi bat sya pengin sedang ya kaneka sabat school discussion ga jangi ngan ong ya I ba pensaj bor banyalam ngi hagajing duai tengin yang pedem kira hagajing duai ko pa jingi ubah baneng sachisen ya ka bangyo ya ka ban aingo ya ka bukrau ya mi oblay na mar kijing le ba ga jame mat khamtam ya ka ba mera lampat ingi sachisen ya ka bangi la ban ya puson lang ba ktin ga jame kumta to ai badomun sem bokhoy jome ni lamingi bon ai kijing start kijing champang ya ka la ban ngam jelu na ktin ke jome ya ka bang am snyo tho khamba ken ko pa pato snyo me ko try kijing pat jang aku berbopom na bai ni bar pan shin roi amen amen presibon ngidap da kijing kemen ha ka bangin yo ban ya pliu jumut halor ka sabat school na kalnong ka ba khandai ka mission sha ki ba donbor bat ki ba ruspa ublei khot ikibriu kijing u haman la ka wei pak wei ka pateng benreu ublei khot ikibaduk ublei khot ikiberuspa khot ikiba krong khot ya barok kijat benreu namar ublei ublei ka jing it kwa yanu ro banjot handre ba barok kin poi sya ka jing kala ka bamut te ublei jingi ublei badap da ka jing it kumbangi yo I ba ublei khot yo Abraham wei neki kapatamen ha ka bible ubaruspa ubaran shibon ka spa ka peu uba khot ro yo sem Solomon wei neki sem ba start bat baruspa jong ka hima Israel barkum tang yo I ki babon ki ba ublei khot sya ka kam bantrei ka kam ka jong u sya ka kam jong ka jingtrei ha ka mission ka jong ublei ha ka hima jong ki kon Israel bat menta ka singin ye pet kat to kat ne kita ki breu ki ba ublei ula khot ha ki kerdan ba per jong ka jing long ka jing im ka jong ki nung kong ngin ye pet hang ne ya wei na kis im uba krau jong ka hima Babylon uba kerteng usim Nebukadnezar ya ka jingi thok khana chapang usim Nebukadnezar phila ban shem haklanong ka basaw na ka kitab u Daniel bar uneus em uba krau ba donbor bah hak to ka por ha ka jing sachar jong ka hima Babylon ya ka perthai bat ngin ya pet kumno ba uneus em uba krau bat uba donbor bat ka hima ka baruspa kan itu ya ublei jong ka beneng nengkong ka jia kumne habaki kon Israel kila sya ringmrau sya ka hima Babylon habala penjot ya kanong ba Jerusalem da ka jinghir thma jong usem Nebukadnezar nadu usnem hendrus pa san BC lani shwau Chris ba hadu laisin Nebukadnezar ulahir thma ya kanong ba Jerusalem ka hima jong ka Juda barkumta la ringmrau ya ki sya Babylon barhang ni ublei ula penpau ya ka jing penpau ka ba ri ka jong u lengba unius em nongwei bat uneus em Nebukadnezar udai unong mani blade how henry ublei ulapan pau ya ka jingmayan jong ka jing I jo lingba jong us em Nebukadnezar tik nio I hang ne ublei ulapan pau u nengkong ka jing phos new hakalong ba ar kitab Daniel bat ka ba ar nio I ka jing penpau jong ublei ya ka bor jong u ha ka to ka lawarding ba ka bor jong ka lawarding us em Nebukadnezar kamla ban penjot ya gitu hi laingut ki samla ya ki balat hang ha ka to ka lawarding kumta Nebukadnezar u I ya ka bor ka bakrau jong blei haja ka bo don brom ya ka dur blei share ka bawla thau hangta kini ki briu ki jong blei ki pendon brom ya u blei wat hapdeng ka lawarding yo I ya wei u bayat hapdeng jong ki kum u khon jong blei nangta Nebukadnezar haba urei us em u ba paunam bat ha ka jing kiu ka bor jong ula sngo sarong ya ka hima ka jong u ka ba ulala ban seng ya ki yengs em ki dulan paki pi pulih kelong ka basaw bat hagawe ka singi ka baus em Nebukadnezar udang yat kai halor jong ka yengs em ka jong u ulat ong yela di hatu kan ni ka mlong mo kata ka Babylon ya ka banga ngalat hau nam ta ka buram bat ka nam ka jonga hangta ka bor jong blei kalawan ban sho yo news em Nebukadnezar bat ula kelalong wei na kimrat bat kumta ula sa hadu nyau ki ayom kum kimrat klau sya ka riklau bat ka umjer kadai ka jimbam yau ubleu la penrit yau taus im uba krau bat uba sarong ngi I ka Bible ka kren hau Jacob kalong ka basaw khot ka banreu
bau blay wile persya ik basarong bar ai ka jing ai ha kita kibas ngeurit banyo i ba ublay kwa ba uneus im jong ka hima ka bakrau ka Babylon ba unjot henry uai ka lat uban ka la ka bamut baru punan kam ya Daniel ya Sidrak Meshak Abednego nakam ta ban kot shonus im ban penpau ke jing mayan ke jing batai ke jing phos new bar ke jing ya thol pa ki ba lakren hakane ka Bible kum tang i ba Daniel bar ki ni ki laingut ki samla kilong kum kita ki atier ki ba blay upunan kam nakam ta ban kot shonus im Nebuchadnezzar bar ka hima Babylon barok kawai nakam ta ban itho ya ublay jong ka breng ublay khot yepi bat yang aro ban kot shikiway shakis im ki ba kraw ba tri jong kanika khendau nakam ta bakin itho ya ublay ngin sngew ya ka jing khot ka jong blay ha ka jing im jong i wei pe wei ai bangin pediang ya kata ka kam ka ba kentang ka ba blay ula khot ngi kum ba khot ya Daniel ban ai ya ka khubor ka ba sha kibreu ki jong blay ha ka ni perthai te mentang ini poi ha ka singi ka ba ar kwa ban bu ka jingkli ya kemen lang syapang uwei na kibreu ki ba donbor ba kraw ha ka hima Syria uai une unaman bat kumno une unaman ula itho ya ublay jong ki Israel bat ka ka ba new breu ula le hadin ba ula itho ya ublay jong ki Israel Kublay sibun pastor ya kena jingkli bepe lakali uai unaman uday kapten lane unong yalam jong upai ya pom jong sim Syria uday ubreu bakrau hakmat jong ukrat jong uday ru ubreu ubadan buram kibreu ki ik ya ulong ru ubreu ubakrau bor henry une unaman uday ubadan ka jingpang nyang tholi tingu i kumno une naman ulai tip ya ublay jongi ublay ubaim unaman ulatip ya ublay ubaim lengba cekri ke jongka kurim ke jong kane kabreu kadai ka cekri ke jongka kurim ke jong unaman kadai kabreu ka ban Israel te haba kane ka cekri kalayo i ya la jong karat ba don kane ka jengpang kalaya thu ya ba don unong itu lupa ha Israel ubala ban penjam mi kane ke jengpang ke jong lengba ka jinget ke jong te haba une unaman ula siawi kata ula pha yaki shikri ke jong ban pha khubor se Israel kumno ka ba ula ban lej seta shikari Israel te kuma penlengkot te kane ka jinget khana naman ula lej sha Elisha ba baknang ba un yo koi te ba ula lej sha Elisha ula pha shikri jong ba ula ong ha tolisum hakawa Jordan nyusin knang bu un yo koi haba naman ulay asngawi kata baun pha lisum ha kawa Jordan ula sumi pitar ula prakat dan sibun ki ki bakham khuj bane kawa Jordan blay upha bane sum ha kawa Jordan blay bat pha re sekwe pat ki jaka lane sekwe pat kiwa ten rei ki sekri ki jong unaman kila ya rapi bat kila pentingan ya bat kila ong une noya tu lupa simla pan ya men na kaksiar ne karupa ne ke ka bakrau ndai upha metang ba menisum sya kata kawa te syuku ya ke ka ba une nong tu pa ula pha ya me te naman da kajing kungu ulai bansum ulai sum chisin arsen ro kampat ko kata kajing pang ka ju ha ba ru sin ro omdan ke kajing kala ka me ju henry ha ka ba nyosin ngyo i ba naman ula khuj no na kata kajing pang hila ban ple nakis argis nong kabasan kadikot kabakhat saw nda kum taw la likher bat ula sum nyusin ha Jordan karba kum kajing ong ubreu jong ublay bat kado jong kalawan biang kum kado ukhlung bat ula khuj tingu mar naman kungu ya une nong itu lupa bat ula ya koj nda ula ya koj ngiu ba unaman ula aingu ya ublay baru ong kumne ka dikot kapakasan hakmi mentang ngatip omdon ublay hakap thei baro henrai tang ha Israel ngi ba ulatip ya uta ublay ubaim ublay jong ki Israel bat kumjuru ngin plena dikot kabakat nyau te unaman ong lem kum taru henrai ngakarpat ya me tusya ban ai ha usyakri jong me ka khendeu ar kit ki kada namar usyakri jong me aingu nadu menta ka jing aingu thang
lemne ka jingkinya ha ki wei pat ki blei hendrai tang ha utrai ngui unaman ula kwa ban aingu ya ublei uba im om shu ya ki blei ki blei ki ba ki hi ki thau lemda ka jingkinya ki wei pat ki blei hendrai tang ha utrai ukwa ban aingu thang ha ublei uba im ublei uba nga bat phi ngi sakri ya u tingu i kane ka kena ka ditang ka sakri kajong ka kurim kajong unaman hendrai kalala pat ban pen itu ya ublei uba im jongi ke bangi ngi sakri te kumjuru kadai yang nga pada pi watla ngilong tang ki bru ke berit lane ngimdan ga kerdan rei habang ngila tip ya ublei im ngila ru ban ya sam ya une ublei jongi sakri wei pat Keblai shibon ya kemen lang ya ketu kejing jupap keba syai bat keba sengut nat sepang une unaman. Ban nge iba unaman uladon kejing kelah kejing imju hadin baulai syem ya ka kamba kejing ublei ba ularai ba unam pelong syuk kejing kenya kejing mani ha uwei pat ublei laino na ublei jong ki Israel. Ngi aingu ya ka kena ka ba layalam ya ban pois Israel ban ya kendu ya ubriu jong ublei u Elisha bat dak ba sum kwa Jordan haru nyausen kani kalong ka mission ke jong ublei ki ba donbor bat ki ba khrau ki ba tri mentangi pois ka wei pat ka jingkli ya iba pensyat bor ha ka sngi ka ba lai pila ban ya thu ingi ya ka gospel ka jong Jisu ki briu ki ba start ki balanang kum ki nong yalam niam bat ki riuniam ki nong yalam ha ka ni perthai bat kumno u Nicodemus ulong uwei na kitu ki Parisi no yalam joka niam jiu bat ula ban ya per na kitu ki wei pat ki Parisi Boleh sibon pastor ke jing keli jong phi ta kumbangi yo sneo kumbangi otim baki Farisi baki degi brew ki ba don kata ka kerdan haka temple dan haka synagogue kilong ru kinong hikai kinong yalam jong ki jiu bat kine kim ke jing ya pher apeng jong ki bad Nicodemus bagi gini ki Farisi kim penhapo yalade kinyo start yalade de na kan ka daw kim pediang ke jing hikai jong Jisu Chris namar bagi ken yalade bagi khamnang ban yu Jisu to kalong ka ba si sha ye ki brew ki bas nang bas start ban pediang ke jing hikai jong blai hande la dingi page phang ke jinglong ke jong Nicodemus kalong compare na kini kinong hikai kinong yalam niam ka Bible ka krenshai yangi ba Nicodemus ude brew ubalanang la start ubadon kata ke jing tip bad ulong ro uta nong hikai jong ki Israel kumbang Shem no Yonis lai shipeu to ke jing ye pher ngi yo i ba ki nong yalam ki Farisi ki nong tho bad Nicodemus kalong ba ki nong yalam jong ki jiu ki wan ha Jisu hakapor bo Jisu yalam ki nong yalam jong ki jiu ki wan ki Farisi ki wan ye kaban wat daw kumno ban pen yap yu Jisu kumno ban wan ke daw ban kem yu ta ke ke jing wan ke jong ki om ban sha skor ke jing hikai jong Jisu ke jing wan ke jong ki de ban tang ban krendong ban wat daw to Henry ngi Shem how Matthias ar life ho san ngi Shem bha bakini ki bru ki wan ha por bo Jisu yalam ki wan tang ban wat daw wat dong Henry Nicodemus pat udon kata ka jing ya pher hapdeng jongki ni Shem ba Nicodemus wan ha Jisu namar uthangan usliang ye ktinu blai bad usnyo tho bandang don ubak hamstad ban yu bad ki jing hikai jong Jisu ki kta ye ka jing im jong to wat hadin ba ulange bo Jisu ulong bala pha do blai Henry uklem la ban pen pau paj ba uhi ulong unong bot jong Jisu Christ to ngi Shem bha u ka e ba u Nicodemus udon ukwa ban tip shapang jong Jisu ukwa ban wan su Jisu ban yo ye ke jing hikai ban sha skor ke jing hikai jong Jisu ki Farisi ki wan su Jisu om ban yo jing hikai Henry ki wan su Jisu ban wat dong ngila ban yo i haga gospel Yonis lai nung ga lenong de khat ka banang kong teter omdon jing artaten ba Jisu ulayo kta ya Nicodemus uba wat ha ke jing tip bat ke jing start ba khrau jong
to ko mangitip ba uni ko mos de ubreu ubalayo ke jing hikai ubalayo ke jing tip ke jing start bat long ro unong hikai jong ki jiu wat la long unong hikai ro usngyo tho ba udang don kam yo unong hikai udang don kam yo unong pen im kumba mangiro ngidon kam yo to unong pen im unong hikai jong Yesus Kristus Keblai shibon ba pensat ya ka jing ai jing mut bar ke jing sam habe dei bat Nicodemus ulong we ne ki Pharisee rai ulong uba sengu tho pat ke jing don kam jong ka jing im ba ka jam sem ke jing u komi I hak long ba lai na Yonis ba Jesu ku deu u ya ke jing don kam ya ke jing khapat ka ba thamai ya tau briu ubla temen bat Nicodemus sengu tho ya kata rai u Jesu la batai ula pensai u pada ka jing lam men sem ba kho ngi I ba unhe Nicodemus ngi iba walau umlong ba pau kom giwe kinong bot jong Jesu henrai shalandet hari ude unong bot jong Jesu pada hadu ka jingyap jong Jesu ngi iba Nicodemus upau bat ngi iba kisenran ki jong Jesu ki don walar kim pau hak to por namar ulong we ne pedeng ki khot jong ka Sanhedrin henrai Nicodemus ude unong bot wayane jong Jesu kublai shibon mentangi poi sya ka singi ka basau ka jingkli ya I mam karol kalong pila ni banya thu yangi ya ka mission ka jong Jesu sha ki baruspa ka ka khubor ka Jesu ubanjur ya ki briu ki baruspa Kuleshi buon pastor ya ketu gajing keli ke jong pi ngidai ben sngo tho ba hagani ka perthei u blei ubo arjat ki beruspa ber ki berduk te hagani ka singi ka basau ka grand chapang uto usamla beruspa haba uwan cha ujisu ben keli ya ki jing keli ya ujisu te pila ben yo iru baka spa kamla ben pen im yangi ki brio namar ka dei tang katiar ka bangi ya kamti ki kiti ki jongi hendai ke ka ben pen im yangi ke dei ka jing ai ke jong play ka spa beneng ka bon sien u ha ka kitab ne ha ka bible la pen yangi ha ki kot barokhoj ha ki kitab barokhoj baka spa beneng ka kam koridor ban ya spa perthei Tega jingya kren jong ujisu bat usamla ubaru spa kapen iba hado katno kraw long ka jingma jong ka jingriam jong ka spa bon sin ngi ong ni ngin daru spa atingin le kum ni ngin ai kum tai ndai teng ha ka jinglong brio ngi long khapnap kata ka jing khapnap ka don hangi ndai ublei hang ni kwa yangi bingin long kum ta pinpet ha ka kitab jong Matthias ka lenong ka bak kendai kat khot ka bar pusau ko ong kumno pat ru nga ong happy bakan kam jem ya ka ut ban besut lingba ya ka kliu trnia bat ya uriu spa ban besut hapo ka hima ublei kani kolom ka parsi fimla ban ngimla ban sungtu ha kanu ka dur baka ut kan besuk lingba tu kliu trnia andai kidai ke ka ba ujisu u ong yangi ba kamut bakiru spa kimla ban lajim hoit kin yo ai ka jing penim hinrei ka ksiar ka rupa kata ka spa baki don kidi ben ya sam ban yarap ya ki weipat kata ka di ban long ka mission jong kinong ki baru spa kam di ban long ka ding pen kiang ya ki weipat namar ladangi ngi bats kem tang ya ka spa hangi tekan long ka ba yangi bengin rung sya ki himau ble namar pikan mau ka jing ya tu khana jong ulot pat ka lok jong u jayu ya ka lok jong ulot namar ka ya kita ka spa jong ka sodom u jisu u kitu ki angel ki ong wat num pai den ndrei maka ba ka sngo benut ya ka spa jayu ya ka kelam ngomlo u jisu ong kan mau ya ka tengah jong ulot te pi hang ni te ki baru spa ho ngi don kam ya ki baru spa ndrei ha kanu ka dur kiru kidei ban shim ya kata mission ban yarap ya kita ki brio ki badon ha ki jeng don kam ni don kam pisa ban tiet ngimla ban tiet I klam pisa handai ngiri ban don kata ka mensim balat lut ban yarap ya ki weipat na pi ha ka kitab jong Yohanes kalinong ka bakhat wei ka khot bar pusan ko ong ngalong kata ka jing mi pat bat kata ka jing im utaw banget hanga la uyap un yo im kaspa kam la ban pen imingi kibreo nang ta shushu ngin I ya ga jingya tu khana jong un sakayas
via tip hai spang ka jing to kana Zacchaeus pi ka don ka jing ya per hapdeng u Zacchaeus bat utu u samle ruspa kan mau jisu ongum no la mi kwa ban buat yang mi hable kum no men hap like de no kamut bau jisu ong kilik de lo rokhait ka jing mo jisu ong kilik samlem ye kita ki bedan kam hang ni pi u Zacchaeus u de nong shim khajna Henry haba u jisu Ukraine u ong mentang si ngakwa mene ching jong me u Zacchaeus ula sutu lupa u Zacchaeus u pet haladi wong wow u jisu un wan ching jong a ngatrai ula aktif lut iki pop ke jong a ula aktif lut iki e ke bangala le Deule amno. Upecha u Jisu. Baru u Jisu ong yo Zacchaeus. Ke ya ke ega ba mela shim. Arsha la sha ni Gibril like pen paino. U Jisu klam ong yo ega yang teli. Depi ega don ga jing ya per hapreng u Zacchaeus baru to u samla ruspa. Uto u samla ruspa u sno scam hakaspa ka jong u. Kata kalong kading pin kyang yo u bandrung siya bening. Tingi kum ki Kristan kum ki Adventist ngidi ban tip ba kaspa hi kamla ban pin imingi hindring ngidi ban ya sam ban ya raplem kata kadi ban long ka mission ya gino ba ruspa Zacchaeus haot shisha ula shakta e daga jingkran jong Jisu bat uda kala shisha bat uda ngautu shisha ke e ke bu Jisu ula ong hau di kalong ke yang ngiru bengin ngautu baka spa hi kadai ka atiar ka bau blay ula ai yangi bengin ya sam ke ka mission jangi bengin ya rap lem ya kita ki bamdon bengin ya sam tang ya kata ka pisah na kanar and then bengin ya sam lem ka jing it ka jong blay sya kita ki bam pat yos ngawi tar ki jing sutu jong ash pangkali Kublai shibon mam karol ya ka jing jubab ka jing pi halor ka mission sya ki baruspa bangi iu Jisu uyai kren banjur ha Matius khanriu arpunriu u Jisu ong naba ubriu un mentoi ayu lada unyo ya ka perthai barok ka bat undu no yala ka mensem bat kumno unya pli yala ka jong ka jing im te ka jing kentu kalong lada ki briu ki baruspa ki prabange jongi wat num i than ya ka spa ka ban pendu ipi banyo ya ka hima ka jong ublai reward shwa ya ka hima ka jong ublai bat ya ki eki baro ublay unsa ai unsa kerku lang tam yapi mentangi poi sya ka sngi ka ba khaddu ka sngi ka basan sya ka bakut jong ka mission sya kitu ki ba donbor bat ki baruspa ngi iba don ki briu ki ba ublay kumbang i menne u Nicodemus dade than utau briu ba pau manlong usenran jong Jisu hanrai kumjo ru udon weu briu ha ka bakut jong ka mission jong Jisu ha balau siu spa e ka perthai na ka jing tim jong ka pop ha bau Jisu ulayap halor kading phana udon wei ubriu uba kerteng u Joseph nong Arimathea ba breu ne ubriu ba uble ulapan kre ha kaban tep ya kamet jong Jisu ulalait kerpat ya upilat ha kaban ban sim ya kamet jong Jisu bat ba un sop Spanya kamet jong u bat ban tep ya ka ha ka jing tep ka jong u udai ubriu ubaruspa handrai ukloi ban ai ka jaka ban tep ya Jisu ka jing tep ka balati bah ka balati jeli ha umau namar udai ubriu ubadon buram pila ban syam ha Marcos kelong ka khatsan gerkhot ka ba sau phulai banyu iba une ubriu ro udai udkhot jong ka san hedrin ma ubat Nicodemus ha ka bakut ka ministry ka mission jong Jisu angi iba ki don benta ha ka ban don benta ban tep yu Jisu Nicodemus ro udon benta ban tep yu Jisu usim ya kita ki jing slek ba yubi ka Bible ka yathu ingi bar open slek ya ka mer Jisu bat kumjo uniu Joseph Arimathea uthit ya ka jan linen ka bali bat ka khoj ban sop ban Spany ya ka mer Jisu tingi i ka mission jong blai Isha ki briu ki baruspa ki badan bor ki bakrau ki batri bat ublai udon ni ki briu jong u hakano kono ko pateng benriu hakani ka juk ka jongi reu blai kuwa ban pendon kampat yangi bangin kot sha kita ki briu ti ai bo blai un kerku yangi lang baro ka jing kentu jonga kalong ya baro la ki prabange jongi ki badon ka spa ka peu tu pendon kam ka namta ka buram ka jong blai namaru blai ka ten jong blai ong proverb lai khandai tu buram yo blai ka spa ka jong phi ai ba ka spa ka jing don jongi kalong ka jing kerku ki wei ba ki nyot mat ya ka jing it ka jong Jisu te kublai shibon ni pi baro ki bai shimata bar ki basngap ya kaneka khubor lamba ka Sabbath school ka jongi ngin penwai da ka jing duai ya kemen lang in ya lamingi ha ka jing duai